Briefing the press here on Friday, Lamphrang Kharbngi, the president HANM, applauded the MDA government for taking up the long pending issues such as ILP, inclusion of Khasi and Garo languages in the eighth schedule, relocation of Sweepers Lane, and completion of Crowborough Hotel. Speaking on railway, HANM will always oppose bringing of the railway line to Byrnihat until the government implements the strong act to protect the indigenous people of the state. La bishar bniah ïa ka rukom treikam jong kane ka sorkar MDA. Bad ngi lap ba ngi shem ba dei kane ka sorkar MDA kaba la sngap ïa ka jingdawa ba ka jylla Meghalaya. Ka Hynñiewtrep Achik National Movement, HANM CEC, hadien ba ka la bishar bniah bha ïa ka jingtreikam jong ka sorkar MDA, ba dei kane ka sorkar kaba sngap ïa ka jingdawa ka paidbah ka jylla kiba la ju dawa la bun bun snem. Namar balei ngi ong kumta? Namar ha ka jinglong jong ngi paidbah ngi ïohi lyngba ki social media kiba pher bapher ba ki paidbah jong ngi ki ong ba kane ka sorkar ka bym ler, kane ka sorkar ka bym lah ban leh ei ei ïa ka jingangnud ka jingthrang jong ki paidbah nongshong jong ka jylla Meghalaya. Te kum ka seng kaba long kawei na ki seng jong ka jylla Meghalaya kiba peit ïa ka bha ka miat bad ïa ka rukom treikam jong ka sorkar, ba ngi lap ba ngi shem ba kiba bun ki mat jingdawa kaba kum ka jaitbynriew bad kum ki paidbah bad kum ki nongïalam seng balang la bun bun snem ngi dawa ba ngi lap ba ka HANM ruh ka kwah ban kdew ïa katto katne ki jingdawa jong ka jylla bad kum ki kiba kane ka sorkar MDA kaba la ïalam da u Conrad Sangma kum u Myntri Rangbah mar ïa wan ha ka bor ha u snem 2018. Ki la shim ïa ka rai hapoh ïing dorbar thaw aiñ ban dawa na ka sorkar pdeng ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi bad Garo hapoh ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar jong ka ri India. Kum ka jaitbynriew Khasi bad Garo ngi la dawa ïa kane da ki bun bun phew phew snem. Ka jingdawa ka long na ki seng balang, na ka Khasi Author Society lane ka KAS bad kiwei kiwei. Kane ka dei ka jingdawa jong ka jaitbynriew Khasi kaba la slem ba ïa kaba ka sorkar MDA ka la pdiang hapoh ka ïing dorbar ban dawa na ka sorkar pdeng bad kane ka dang sah bad ka sorkar hangtei hapoh Delhi. Haba phai sha ka jingdawa ïa ka Inner Line Permit lane kata ka ILP kaba ka jylla baroh kawei ka la ju dawa na ka sorkar na ka por sha ka por. Bad khamtam eh ha u snem 2013 ha ka por long Chief Minister Dr. Mukul Sangma na ka seng Congress u la kynshai ba ym donkam ïa ka ILP bad u la ai da ka Meghalaya Residential Safety and Security Act. Dei kane ka sorkar MDA ha u bnai Nohprah jong u snem 2019 lane 20 da ngam bakla ka la khot ïa ka jingïasong dorbar kaba kyrpang bad ka ïing dorbar baroh kawei ka la pdiang ïa ka rai ban dawa na ka sorkar pdeng ban pyntreikam ïa ka Inner Line Permit lane ka ILP ha kane ka jylla Meghalaya. Bad mynta ka dang sah bad ka sorkar pdeng hangtei hapoh nongbah Delhi. Kitei ki artylli ki jingdawa kaba u paidbah ki la dawa la bun bun phew snem. Hynrei em shym la ïoh ïa ka jingkyrshan na ka sorkar jylla. Dei tang ha kane ka sorkar MDA kaba mynta ka la pdiang ïa kitei ki artylli ki jingdawa hapoh jong ka ïing dorbar ban dawa na ka sorkar pdeng ba ka dei ban pynïoh ïa ka ILP ha kane ka jylla Meghalaya. Na ka liang jong ka HANM ka la ong ba nalor kitei ki artylli kiwei de kaba kane ka sorkar MDA ka la pyrshang ban leh katkum ka jingdawa ka paidbah ka long ban pynkynriah ïa ka them motor. Kaba ym don ba nud ban ktah lane ym nud ban shim ïa katei issue, hynrei kane ka sorkar MDA ka la pyrshang hapoh ka jing long shongknor jong u Bah Prestone, uba khlieh ïa ka High Level Committee. Haba ïadei bad ka jingïakajia pud bad ka jylla Assam kaba la neh mynta la 50 snem kynthih, kane ka sorkar ka la shim khia ban ïa ka sorkar Congress kaba la synshar 36 tylli ki snem ha ka jylla ka jong ngi. Kane ka sorkar ka la pyni ïa kata ka jingsngewkhia ba dei ban pynbeit da kaba leit sha ki jaka ba don jingkajia, khamtam kum ka jaitbynriew ngi la ïohi la ki jong ki khmat. Ka jinghiar da lade hi kum ki jong u Bah Rinik Lyngdoh, MLA na Mawkyrwat, u Bah Duh Prestone, MLA jong ka Pynursla, bad kumjuh ruh u Conrad Sangma, u dei u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya. Ki la hiar da ka duk, da ka met lade sha ki thaiñ khappud, sha border ryngkat ki Chief Minister jong, ryngkat u Chief Minister jong ka Assam, na ka bynta ban ïathir, na ka bynta ban ïa pynbeit ha kaba ïadei bad u pud u sam. Bad kiwei kiwei ki jingtei kaba ka jylla ka donkam ka dei ka ïing dorbar thaw aiñ. Ka jylla kaba la pluh ha u snem 2001. Hynrei dei tang kane, ha kane ka sorkar MDA ha u snem 2018 ka la shim khia bad kumba ka paw na ka jingkren jong u Bah Metbah Lyngdoh uba dei u Lamphang ka ïing dorbar ba kin pyndep ha u bnai Jylliew mynta u snem. Nangta shuh shuh kum ka Crown Borough Hotel kaba don ha Khyndailad ïa kaba la buh mahnongrim naduh u snem 1986, kaba la sahteng bad kaba la long ka jinglehrain ïa ka sor Shillong bad ïa ka jylla ba kawei. Hynrei dei ha kane ka sorkar MDA ba mynta ka la trei bad ka la lah ban pyndep sa tang ban pyntreikam ïa kitei kaba long katto katne ki bynta kiba dang sah. Bad kane ka sorkar ka la leh na ka liang jong ka seng ruh ka buh ïa ka jingkyntu ïa ka sorkar ba kan phai sha ki nongkyndong, ba kan phai sha ki nongkyndong ruh ha kaba ïadei bad ka development, ka roi ka par bad ki surok bad kumta ter ter. Bad kumba long mynta ka leh ïa kaba donkam wat hapdeng ki jingduna kiba bun. Ha kaba ki paidbah ki angnud bad ba ka sorkar ka dei ban leh. Kum ka seng HNM ka shim ïa kane ba ym ban shu ïakynnoh bad kynthoh. Kam long kaba shongnia, ki jingduna kin don bad ka jingbymhun kan don, hynrei ban shu kynnoh ba kane ka sorkar MDA mynta kam lah ban treikam. Kum ka seng ka kyntu ïa ki paidbah bad ki para ri ba kin da bishar ha shuwa, kin da bishar ki kam ha shuwa ba kin kynnoh. Namar ngim lah ban len naduh haduh 50 tylli ki snem ngi la ïaid kum ka jylla naduh ba ngi ïoh ïa la ka jong ka state ha u 1972. Ha ngi hi kum ki nongïalam ngim pat ju sngewkoit ba ki sorkar kiba leit ha kine ki phew snem ba kin shim ïa kine ki, ba kin pyrshang ïa kine ki issue bah issue san jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kawei kum ka seng ngi shu kwah ban pynpaw ba ym dei ba ngi shu ïaroh ïa kane ka sorkar ba ïoh lehse na ka liang jong ngi ki nongïalam, lehse ha ka jing antap ka jingtharai jong ki paidbah ba lehse na pdeng jong ngi ki nongïalam ngin ïaleh election next lane ngin ïoh ticket na kano kano ka party, hynrei em. Katkum ka constitution jong ka seng kaba 12D ka kynshai ba ka seng HNM kam don bynta bad kano kano lane kam don jingïadei bad kano kano ka seng saiñ pyrthei, seng hima ne ka seng politik. Tang ba ka ai jingkyrshan kaba pura ïa kino kino ki seng lane ki party kiba trei hok bad kiba sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jaitbynriew bad ka jingdonkam jong ka jylla Meghalaya. Kata ka dei kaba ka HNM ka don ïa ki kyntien katkum ha ka riti treikam jong ka seng. Ba lada kano kano ka party, kano kano ka sorkar ka trei shisha na bynta ka jingdonkam jong u paidbah, ka trei shisha ïa kino kino ki kam na bynta ka jingangnud jong ka jaitbynriew, ka seng ka ai ka jingïaroh, ka seng ka ai ka jingkyrshan na bynta ka bit ka biang bad bynta ka bha ka miat jong ki paidbah nongshong jong ka jylla baroh kawei. Te hynrei tang kawei kaba ka seng ka kwah ban kren kaba shai sha ka sorkar, ba hadien ba phi la pyni ïa ki kam kumba nga kdew mynne, ka issue them motor, nangta ka border issue, nangta bad ka ILP, ym dei ba phin sngewthuh bakla ne phin sngewsarong noh. Hynrei kane ka jingai khublei jong ka seng ka long kum ka dak jong ka jingai mynsiem ïa kane ka sorkar MDA ka jong ngi, ka sorkar jylla ka jong ngi, ba phin nang trei kham bha shuh shuh bad phin nang trei shitom shuh shuh na bynta kine ki issue bah ki issue san kaba ka ri bad ka jaitbynriew ki angnud la slem bah. Namar phi, lada ngi ïoh ïa ka sorkar kaba trei, lada ngi shu ïohi tang ïa ki jingduna, ngi khlem peit ïa ki kam, ka long ba ngim kwah ba ka sorkar kan nit mynsiem noh. Hynrei kum ka jaitbynriew bad kum ki paidbah nongshong, ngi ai mynsiem ïa kano kano ka sorkar kaba don shisha kata ka responsibility, kaba la ïohi shisha ïa ka jingeh, kaba don shisha ka mynsiem ban weng noh ïa kine ki soh ka dot kaba ka jylla ka la mad ha kine ki 50 tylli ki snem. Ngi ai mynsiem ïa ki ba to kin nang trei shitom bad to kin nang trei kham bha kum kita ki nongsynshar, kum kita ki nongïalam na bynta kine ki daw bah daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew. Namar phi, ha ka jinglong jong ngi ki nongshong shnong, teng teng ngi ïohi tang ïa ka jingduna, ngi ïohi tang ïa ka jingtlot. Hynrei ïa ka jingkhlaiñ bad ïa ki kam kaba ki trei na bynta ka jingbha jong u paidbah, na ka jingbha jong ka jylla, ngi kum klet noh. Te ka seng HNM kum kawei na ki seng bhalang jong ka jylla Meghalaya, kaba don ïa ka jingkitkhlieh, kaba don ïa ka jingsngewkitram, kaba don ïa ka jingsngewkhia ïa kine ki jingeh jong ka jaitbynriew, ïa kine ki soh ka dot jong ka jylla Meghalaya, ngi ai khublei kyrpang bad ngi ai mynsiem ïa ki nongsynshar jong ngi ba kin nang trei shitom bad kumba ki kam ki paw ïa kine ki jingtreikam jong kine ki nongsynshar jong ngi kiba don ha ka sorkar MDA, ka mut ka don ka jingkyrmen ïa ka lawei jong ka jaitbynriew. Ka burom ngi ai sha baroh ki political party kiba don ha ka sorkar synrop jong ka MDA ba to nang trei kham bha shuh shuh, nang trei shitom shuh shuh na bynta ka bit ka biang, na bynta ka bha ka miat bad na bynta ka jingdonkam kyrkieh kum ka jaitbynriew bad kum ka jylla hi baroh kawei.